Balengin khuslai na banta ka wei kan thai on ya khuslai namar bang I kan khuslai ta namar bangala I chi sha ta rai le I no phi shwe palat no ya nga ubas bun men sim kan ai suk chi gi wei rai nam don nei ai ban ong ye phi lana bangan shu ai da khakti ro ko bum lang lada ngan shu pet ka khamat ro bum lang rai ngapan ngade ubas bun men sim ngan ai suk chi gi wei phenang im suk im san rai to tiop ka jing ye phin sa do danga ha kita ki por pesa kan mau ya ka jing ye bangala I je phi rai kam man toy shu kata ka jing ye chesen balale telale kanom man phai shu ha on man ta ngala im pana pat ka kyat lakat to kat na por rai kam man toy yang lada ngi im bat ka kyat rai dei tang namar chong phi nga sangop ye ki kyat para rai om le man tangan kelana la ka jong ka jing lang